Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ladan kumba ar benai AA bau samla Avenue Pariat ulapan benai yaga jingtemu ban yakun yaga election MLA na East Shillong constituency. Usamla Avenue ulapan dap yaga jingpule Masters of Communication Advertising na Deakin University Melbourne Australia. Haus nam arhajar shipau barla trai haki babuan tiligi kam hakini kisnem kum ki kam shnaplim kam thok khubor Noror baulay dan benta bat ki katu ka ni ki kenhun haswabu unseng ya ka new don. Mentang ini ngap ya ka ga bau new samla ula syam ha ka jingyat lenti ban pen kre na ka benta ka election ki ki mat ki jura ki bau dan ban wanra ki ki jingkular na ka benta ki pat nong thap vot bat ka ka sandur ka bau dan na ka benta ka jela baro ka wei. Kublai pi baro bat ngi pria subha syagri ke je kren bat wei ni ki samla rang ba ubala pen pana ban yakun ni election MLA house nam ban wan uni samla rang ba udi uba kerteng samla Avenue Pariat bat dang haki ni ki kindiat banai ula pen banai ki jingtemu ban yakun ni election MLA nang tei the East Shillong constituency police bon samla Singapore ke jumpi di syai la di ben yakran duduk beno nama ngila syai bu teng Police bon ke por ke jongpi ti keladon kumba arbana ai bapila bana bani kun ya kan election ma ti hagan ke jia lenti ke ba arbana tam la ni arbana duna hang the apo East Shillong ke ba pisam bun pha ki jingsam ma namal ba kawai ka ba kibruk ya thu yang ponga kendu ki menta kadi ba long kaladon ka jing trang ka jing ang nu ju kibruk namal ba palus ka tu menta apun bun snam don manu bayeng na benta ki jing dawa ju ki ma to kalong kati ki ka pasusi but hangta telung ni haban pet ki brio ki bade ban pet ma ki ki brio ki badana ka bor ki badana ka suki ke bikila le menta kanisna te kung kati constituency ru kati constituency habun ma ki liang ka badan bok ba ha ka liang ju ka jing nang jing stat ka jing kiu ju ka jing nang jing stat ru Henry kilar kilenti ban penon kami tu jing nang start mdabai kata di pasusi kan te mentan nga kandu ki bre kom tu kata di kawai ka jing ang nuat chung pun bun ngat ba te ki ni ekran ni ki mat mata ki ba pun ba ma Henry long kata di kamien kari ba kong san ba naka group jung ni na new don ba le ngi mi kaman kade bingi la yo sngong ngila sngap ha but mentang istu by yangi ki ba po so pole de mdon basat ten ma katangi ha banya sa na meta jong ke di sya begin poi sikiwe pada giman ke ibu pelong ipi benjit ke East Shillong ka daw ka balay bingi jet East Shillong ka de ba kumta mo pi ki kam de bingi jet no mal bingi pesai no de bingi ko bingi kun no compare kata na de manu ro na de ba san bor na ba hek ne ko amperin kata compare tama kadon ka jing thrang jung ki brio ha kati constituency kamtam ki ba kumong pi mitan ki ba po so po ki ba kwa ban le ki ba kwa ban ki ba kwa ban seng ki kam ki cham jong ki ba kwa ban sakriya la ka jala hani ki myo kita gila ki lenti te kata kadi kata boleh bingilin na Islam normal pa banda de ki wi constituency ru ngila la kumjo ka song hi ka jing sngo ka jing sngo ka jing snap thu jungi but apa ngi sham ba nang te kadi ka pasawar ba ni yarai bangin ya let ban rung hang te te kebut ba kathong jong pi ka long hi ban harap ini ki samla hoi ba kongsan kadi ba ni habanya khoni long ngan poi bian sakata te long kibun bha kisur nem do masngap eki tingi habanya khun menta namal ba ladangi me khun menta hi ngam i te ban sisa kata kalawai ka pharna ngam yo i ra kum mon de skoi ka beta ani ko sarkar ba menta ki kren ki ba sutana hande hamadan hi hapongi ya pongi yang Pabungi sangap sisa ki bro dengan sesa makam desa umta. Tementa pila ban ai nuksa ke kita oh ki bun ma ki nuksa I mean pila ban ai iwe arti
te kum kani ka jingya kran mo spang ka ka dikam sa thai balang sen balang jai kini no hikai kum no ngin ngam yu menteri rang ba ne ngin ngam kini no hikai ne apor ba kadon kata ka jingya tai apring ki ka jingya kun apring ki ma ni de ban ngam yu bobon am u chief minister ong bahana arhajar klur tam ngi peluk manusnam tamal la tangi khmi ba nganur ban ong ba ngin sam ba tu arhajar klur ka education ma kana education puliputi kata arhajar klur re ngi khmi ba ngin sala ba ka poi man ki building menen ki dam building amal ki ye ka DRT tamba kali ye ki ka tu ngur ki officer betrain teng ong sir nastunat filai ni building tamba manu bentreng ni kumno pensiu ki tulop to ki kita ni bakungsan i tem kini ki noi kai jong fast tom jong SSA bon ba ki seng sami kituru kidon hok nama ki haban im jak po naka tu ka kam ne la rang im siu yakin ong kai tani kinong bala kinong nya kali ka badai mo kinong trei jong soka te kumno nginong mengidi kita setia ko bala ki hado mu ko menteri ramba ngata ngam i kata ngai bagadi tang ka development jong ka rongpong jong ki building jong ki surok hanrei ka babun ka pisa de mengilon ka mantap ka di si ibreo Kalau lagi kan panggil kena samla kilo gini ki scheme kelan ka PMEGP kaba kila ban sengkang sengjam nta kadon kani ka konsep ka batamai ki bagi ang ki startups ma hangli du gila don tu commercial long kadon ka tu ka prime hub aga bagi saindur ki samla kumno bagila ban sengkam sengjam tu beli kum kita ki samla ki bapilai kendu phim ajing mod iki ban shim kabu ni gini em ngasi ajing modi ma long nama ba ngit ba kidon la ki bentam ini ki jat seng kum prime hub ki we mende mo persa ki kiru ki tembi kata ba ngasi share ba bunsin ya ki jing permi jo ki news ki em no te ka ba kong san ede ka di ba kiretan iki jing kumamenta prime hub kala ban khmi tang da se ba he do si hajar mo ki ningi don komenta ban perkhat ki industri mndi tang kita ki barib barya ki jingle ta namar ber apun ma man muslim di pawa jang ki khana ki mi ki kin sahaban rung saki saka workforce kum ki haban wat kam ki haban wan jam minta pin ong tang si hajar lani araja kli ki kam pin seng lani ki business pin seng ki di business ki baret ki mndi ki business ki balapan simpon ngot ki bereta te hakani ka rukom trekam dong ki minta kin haban company aso so investment ka haban company aso so ma so ningi kran pada ya kani ka prime minister's employment guarantee scheme pan katuru de ka big problem mo namal ba ngangit babun bagi bro ki bape kani program kila 7% ya kato nama ba kumbat ho kumakilap ko kubor insya Allah kita kuba sukma kalau hospital ba mo ila sengkam dalam jang ai kami kiwe teman dah habli wat hi tu ko pisa na ki bank kam dai ki ko besok te kata ka di ka we na ki mat ko banga ko abanta sa kaman manta ba kumnu ban kampen sok suso namar ba kum ki bre ki batri kam jong jong ki ba ko ban sengkam jong jong ki banks ki di ban kampen sok no menta namar ba kila ban ai ka karlun na sai kumne kila mencuai pi karlon ki pet ka kila siu sis nam kata nginai karlon business loan ban kili bakham kong san namang ni pemi pisal ka to ngi haw em na ka to ye kitu de kade ke ko jenjar ba kini ki issue be ki MLA kila di benda sakma ban nganget ba baro ki seng di benda kan sakman bakan ya rap ya ki pat ba kam di tang seng juni kam di benda kan sakman baro ki di benda kan sakman namang ni di kampet sup ya kajingnya dia jumpa ba bagi banks kata ri ko ke bakang san ma ko Tole ya kata kamat ngin saya tai ba khamshibin no ti ni iru ba por pis dang ya ni ka jia nanti jong pi sha san par thai pi pliru ka to ka crowd funding mo gi ong na ka jino senyang ni gi pat ba kumno kaya ka to ka kam ke kumamenta ngila long ka ngidon ka target jungi kam ting bahek di tang mas san lak ya kini ko full campaign ya ka tu ka
constituency. Namal ba long nimte ki brio ba kwa ban pen smak ban pen slur la ne ban balaro hi ban le the la ka pisa ma kani ka kam the pisa merap ya no inuro na mai tuisan hajar 10,000 ba ngiyo naki candidate la ne naki nong pat suki kamut era kampalat ingin na jingdo itu di tang san hajar 10,000 ba su kumto tang spore la rengan teka bagongsan ay kari kumnu bangin pinyangi kibro kejat na jong kumnu ban penja ya kajing duk ya kajing kerdo tementa ya katu ka crowdfunding baling ile khangi katu namangi kwa ban peniba kaniri bagongsan ay ta ka mat habaro ki political parties na ikiyo ka bisa ngi perlong ya katu crowdfunding bat ngi sa publish ru ya nangnungi yo ka bisa namar bang ngipin iba kita kibro kita iba sungu janingi ki sungu ngej ya kata ka mission dungi tenama kata kithe ki ai bisa ka bikila mne ki bagi the ki po lakro te ngi kwa ban pen slurta ho pa ba po du ban dang su tho no ya kata te namar ba kibro ki ba mang bisa hi saki political parties ki di maki ki babat e political parties but di maki ki babat e ka sarkar kata di kong san ngidi ban pelong dustur no kata di ban pelong do long sam man ki kena man ki samla man ki temen baro ba ki breu hi ki ba mangi to ko pisare ki di maki ki bos ki di maki bari selenda ki mdan kam ban le keni suki tam ki di maki ba control ki party ki di maki ba control ka government te breu ba ngan klip hi breu ba ban ai silak ya no ya no kaseng asiklur sorry no asiklur ya kanu seng pitharai undon kam tai ram isut diba si klur san polang unwa bet laisa sausa no asiklur kwa bet laisa sausa te kita ki di giba pentronya ke imlang salang duni ki pentronya ka sansar kada ki pentronya ka sarkar te kini ki ba paro nangi di ban kandidat no di ban sutho ta te kata ka daw bali ni pan ni pai ba ngi ong ba pen ngi di nong tre jong phi nama kata ngi pan pisan na phi ni ata ngi pen sai ba ngi pen ibetik pathing ne ngi ho ka pisa khanang ba num don manum loru bala ban controlling ni dah bede bagajing pelut pat long kimut pelut hai kan pisah ka bun kan bisa kidon ki budget head mo long ka don ka babun bukan deh publicity namar bangidon ka man publicize mo haka social media rong haban thien namar social media nam thien mla ban suya umto te social media dan ki don ki tang su ni tang su da print ki pamphlet ki kero abun cha labun hajar kli to rong sabli sam haka constituency but kata ka mien ba perlu bisa tingi don de contingency fund ba shua election ni don kami ban one senis tai tingi don kaman pelong jelang ni jelang tu kitur ni don ngam budget kan kama majority ka dia ka publicity ikubur ya kata ba pisah ka don kam ha election imla ba dong bangim don kam pisah imlen le kata tamat ni di ban tip nai kawan Rai ke bagi i pada agi ni kisnam kamtam nadu arajar lai ngai kan apu megalia kan nadu bawan gini ki he saipan ki he spa sya ka sain perthai kala dur nadu jadong kila pendun kam ke pisah kum ketiket bani rum sapo assembly pi kum noh la kata kata kan ba segi kam di tang ni kari lari tang ni ka jela kari baru perthai namal ba PNI kum sa Amerika ro manta ki jong ki billionaire ma ki to li po hajar klur ma ki to ki the sa ki democrat ki republican na Jeff Bezos ki Elon Musk ki to baro ki the bisa te haka level dong ki li nyimla mandur ngi lang di ki spa klur ki to di hajar klur ma te kata ka we ka jingja ka bala wan ham paru ka perthai mo kam de ki ka barangsan hajla jungi ka khamsan tama paru ka perthai ka adon kata ka jing thiet ka jing ya de ya ki candidate ya ka politics hendrai kata ken balingi don kam kum sigi bi kiri rumata ki lasang persang ban bakila sang khanno ya ka public funding jong ki election
Namar ba kata kamut ba kasorkari kan ai bisa yaman ki seng san thai ka kum kapasiti ki don ki kenja don but kan don ka limit kan ai maka ki we kimla ban the bisa saka segi political party namar ban ki le ki nget banda ka bale amta namaka government ka dijung pai ba di bisa pai ba lara ki le akumta kan khamlong fe hang tu gen pila anjure o ki jingye jungte gi long kumno ki rukom trikam jungte gi long kumno kumta ter la henrei kumalong menta hidei kini kila susunu be kuma piong pimenen ro alien ajar lai kila susunu be oh ngila adap thiet pi pidi ki tang ki tiar lungi kadang kata ka rukom perkhat ata kata ka dei pengi ban persam but kata ka ka wain ki da bale bengi mi menta mi madan ban yang election bengi hab ban stang ban persa ban gun kini kena samla meta kila sang sutu kata but let's say kan yerukan nang pen sapriam susu ini kata jenis tu. Tebak berjinjar pat kolong kum ni. Haman lagi constituency kidan gini gilong yeng lo sem gibedok. Ma gibedon kam jisha ke jing harap. Na kita wo pair. Kam tam adin gini ki arsnem gi bangi lai ke jing shalin shop ke ke kelam keduk jam ke jing duk kamai. Ma tile si hagan ni election banwan kini ok kabu hagen gini ki hetspa. Oh kan bisa. I ngat poi ben serta ta pengong mana kam ram jong MLM kam dei ban supen biang tang ya ga bah menta kadi bahadian nota kam nam jo ki MLA jungi dong sarkar jungi kadi ban penyengi ibreu ka jong menu pengi kumpai baru ni le dawa ban ong bangim kwa su ka jing kurdu lani ka jing duk Meghalaya menshwa ki prapo so bakan sa sasne kong ka Indira Gandhi ka tan garib hatau I mean hoi kadi tang slogan na se tamkatan ka to ka jing sutu ba ka jing duk ni ban hatau ni ban remove ni ban weng sana ni ban rating khong sana ni ka jing duk i ubreu hide lani ka breu hide ki bala penyeng ka jong ni kilom dang kam di sana jar sipo aja na feel one eye kilan eye kaliang man ni pi kilom kubli si bon pi ba isim kelapi bo pi ni sana aja na asam kata ha jingya jonga mentaro ngapet ki dong isnong joka constituency am hakabak ki biru kila khambet khambiang ne kimting ta ye ki babat suki lani ki no ki candidate kimting ka pisa balai namar ba ki don la kabor ta ki don ta ka pisa jon te kam bagi kam ruspa ma ki banye ki ni ki tong ki tamba kamut pada ba ki don ka to ka freedom ka jing lai duit ta banong mi le ngaru kamai apo japi kamai apo laksi benai tama nialong kumjun mengaru alanong pi te katu ka di ka bor ka bas klau ha tu ubriu la ni ka briu bakin don hala kam sim banong tama kumbalong menta ka state tungi ka di ka win ka tuk tam katangim la man ni la ban kren sarong pangbuan bagi KM tangba haka sing duk ding di win ki was haka India baru we ni sudan bok yang mengidang don ki mengidang la don jaka jong yeng jong ini ngimtan sekitar la ni ka sapau ten kren ka jing duk ba kraw do tata te kumno gini ki beriu ki bat ini kadai ban kata kadau na ka jing duk ba pli ki beriu ki mla ban yo ite spo aja lani aku aja ban siu by school by hospital hang tu ki nomi khat tungi bat ki la segi saipan ki laban bat ini nama ba ki kilomiyang lanu ru ban pen scam ya kejing im tungi ki don kam yang i bengin sa duk nama nangi sa duk ni long mara te kata ke main issue ba paro ki political party ki di ban la sakman kumno ban wengi kejing duk Meghalaya handai ngapat yo so koi begini kerana kata Tembak jing shisha ru kolong ba kanu ka seng kabadan ka sarkar kanum kwa ba ka jing duk kandu marbale kadang dei hi uriu sai partai perkhat be ka next election ma kadang ka to ka continue gi ma a politician thinks of the next election statesman thinks for the next generation ma tikat bangi nang non ki politician claim ki statesman
kan long bit kumni ka jingduk kan don bet tadi kile sekumnu ru kin ai ka common kin sim ka kadian kin pendu ikan ni kin pendu ikatai kenapa kin suk iladi ngeladai ke por election nanti pi kubur nak kata pi kubur nggak kadesya kata makta deh termasuk kiru kinumla ban dien begini sireta ngan dan jual mau kumencual apa wan aman pai ni kong ya selaga jelas jong selagari ngasem ba to por kibrere opini keren kumtale deh kibon kinumla iban pediang menta pada kini ki samla samhoi bon kila start ha kimde ki babie kila sangi gen ki jingduna ka tukar kom trikam tha te kata ka de ka kamram jungi na kan yudon ro kumnu pun pen sapriang susu e kan ka jing e kan ka kubon mo ka thablong kanjang gospel ro ka kalia ni ha ban pen sapriang namal pa ngilai te ani ni bun perlong idon samai rang idon sadong stani ro kila sang su thul ki brio tek tanggaway kimpat don kataka kumpi ompi kita ki leadership kimpat ita bandon manu bandai kata tementa kermen jungi kareba ngin sedang ngin peni berkatu ka amin sem ki bon ha ki kena samla dei man si message ngam to kyong kumne kumtai ngai ba ta katu jing sai banyo betul men search pus na men shwa kalawan kala he ba menta kinum lahi ban pat begini sir tangan nget saya kadang-kadang dan kermen ni kata niru kermen ba kan sapoi ka por no ini beri kin kentai ke pisah kin pej eu candidate la ni ka seng da ka jingmut ka basai ka jing perkhat bat kata hi ka bala banyalam ni ka jelan jingi shakaman correct